Da ka jingthmu ban kyntiew ïa ki jaka jngohkai ha ka thaiñ shatei lam mihngi, ki nongñiah thuk thuk na kylleng ki bynta jong ka ri ki la ïashim bynta ha ka jingïakop ñiah thuk thuk kaba 10 sngi ïa kaba la tip kum ka North East on Wheels, da kaba ïaid kylleng ki bynta jong kane ka thaiñ na ka bynta ban sakhi ïa ka jingitynnad bad ki jingriewspah ha ki kolshor jong ki briew kane ka thaiñ. To ngin ïa phai mynta sha kane ka khubor. Ka jingkyntiew ïa ki kam jngohkai lane ïa kaba la khot ha ka ktien Hindi, Dekho Apna Desh, ka la sdang lyngba ka kynhun ki nongñiah thuk thuk kiba la ïalum lang na ka bynta ban pynlong ïa kane ka program ban sakhi ïa ka jingitynnad bad ïa ka jingïapher ha ka liang ki kolshor jong ka ri India. Bad mynta kane ka kynhun ka la wan sha kane ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India, kaba kynthup ïa saw tylli ki jylla, kata ha Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya bad Nagaland. Ha kane ka program ñiah thuk thuk kaba mynta u snem, ki la don haduh 45 ngut kiba ïashim bynta na kylleng ki bynta jong ka ri. Ki la wan ha ki lai tylli ki kynhun kiba la jer kyrteng hadien ki sim bad ki mrad kiba la shem ha kane ka thaiñ, kita ki long ka Rhino, Falcon bad ka Myna. Kane ka kynhun kaba don 10 ngut ki nongñiah thuk thuk ki la ïaid kylleng ki bynta jong ka jylla Meghalaya, kaba long shi bynta jong ka North East on Wheels, NEW, Bike Expedition Season 2. The kind of experiences that you can get anywhere else in the world, you can get right here. But what is the most important thing is the kindness and the beauty of this place is completely unspoken. The place, you know, stands out because of its diversity in the flora and the fauna, and the natural forests and the waterfalls and the beauty that comes with it. ये north east on wheel, ये एक अपॉर्चुनिटीज़ है हमारे कल्चर को जानने के लिए, क्योंकि हमारा कल्चर देखेंगे तो थोड़ा सा विभिन्न है, क्योंकि हम बिलोंग करते हैं दिल्ली जैसे एरिया से, जहाँ पास लोग ये समझते हैं कि नॉर्थ ईस्ट जो है हमसे विभिन्न है, हमसे अलग है। लेकिन जब तक हम उनकी संस्कृति को नहीं जानेंगे, नहीं पहचानेंगे, हमारे यहाँ पास आने का कोई मकसद नहीं होता है। और हम चाहते हैं कि और से अधिक से अधिक लोग नॉर्थ ईस्ट में आएँ, यहाँ के जो नेचुरल है, यहाँ के प्राकृतिक है, उसको देखें, समझें और जानें। Kane ka program ñiah thuk thuk ka long ha ki lai tylli ki phang, Dekho Apna Desh, ban kyntiew ïa ki jaka jngohkai. Ka Amrit Kaal ka la rakhe ïa ka jingdap kaba 75 jong ka jingïoh ïa ka jinglaitluid jong ngi bad ka jingshngaiñ ha ki surok, ban pynshai sha ki briew shaphang ka jingdonkam ban bud ïa ki kyndon kiba donkam bad ban ïaleh ha kaban kyntiew ïa ki lynti ki syngkien. This North East on Wheel activity was started to introduce North East to other areas of the country, as well as increasing the love for riding, making the nature aware, making the people aware of the nature of this beautiful part of the country, and of course to promote the road safety part. Not to forget the hospitality of the people we are enjoying since day one. Very hospitable people, always smiling faces, welcoming nature. हम जो ये राइड करते हैं, राइड की हमारी थीम है road safety campaign. Road safety campaign हम इसलिए लेते हैं क्योंकि एनआरसीबी का जो डेटा है, उसमें आप देखेंगे हर साल लगभग 1 लाख लोगों की मृत्यु होती है। वो मृत्यु का सबसे बड़ा कारण है कि आप जब रोड पे चलते हैं तो सेफ्टी गियर्स का यूज नहीं करते। जस्ट लाइक आपके पास helmet is compulsory, आप पहने, वो चाहे आप घर से थोड़ी दूर के लिए जाएं या ज़्यादा दूरी के लिए जाएं। Ïa mynta ka nongñiah thuk thuk kynthei kaba marwei na ka kynhun ka Vaidehi Hiremath, kaba la wan ban ïuh kjat ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India, ka la kubur ba kam ju tip ba ki bynta jong kane ka thaiñ ka don ïa ka jingitynnad bad ka la ong ba donkam ban shangkai bad khmih ïa ka jingriewspah jong ka mariang. Just seeing this beautiful landscape and exploring this part of India, like, I didn't know that this part was this beautiful and the roads are really great. And yeah, it's very good. I'll tell a lot of people my experience and ask them to visit these places too. Ha ka jingïaid lynti jong ki, kine ki nongñiah thuk thuk kin kynmaw burom ruh ïa ki riew shlur ka ri ban don ka jingïatreilang ryngkat ki nongshong shnong bad ka jingkyntiew lyngba ki rynsan pathai khubor, ka jingriewspah ha ka jingdon ïa ki syntiew ki skud bad ki kolshor bapher bapher jong ki nongshong shnong, kaban ai jingkyrshan ïa ka jingthmu jong ka Ek Bharat Shreshtha Bharat. Ka North East on Wheels la pynsdang kum shi bynta ban pynithuh ïa ka thaiñ shatei lam mihngi sha kiwei pat ki bynta jong ka ri, kumjuh ruh ban nang kyntiew ïa ka jingsngewtynnad ban ñiah thuk thuk bad ban pynbna sha ki briew shaphang ka jingitynnad bad jingriewspah jong ka mariang ha kane ka thaiñ. Bureau Report, DD News, Meghalaya. Shi bynta ban ïakhun pyrshah ïa ka jing